Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Bon ba aki breu hakishnong bapher jong ka Southwest Khasi Hills District. Kile yakendo jing namar ka jingkhang dam. Namar ka jingwan linshop jong ka jingpang klam COVID-19 ha kabakila dolut wat ya kabella kasngi kabaki jutrai baro shikatta usamla Senglang Iawphniaw ubana kasnong mako aped kabaha bapo upur sam jong ka Southwest Khasi Hills District ubamla asatya ban shusngam ne ban shupait tang de kikmat yakum gini ki breu ki balamat yakani ka jinjar kumta de ka bor shimet ulano isen da ki marbam shiki arpo kundai tli ki longyeng ki baduk hagani hi kasnong mako pen nagaliang jong menteri gani kasnong ula penpau ye jing sngongo halor ka jingla jong ne samla ban le isen ye gini ki longyeng ki bala yakendo jing hakum kani kapor neka sep kena yang jong no pararang bak nong hakmat jong i kene ki berni khau Kiba we ne ki samlarang bak jong kene kisnong o ba Senglang Iawphniaw ulau wan ban le isnei na kapenta ki ne ki breu kasnong jongi Kiba duk na Kiba duk tam bat kine ki breu ki long ki bom don pasyon kat te ngala persyang ban wat ni rap na po disi ban ai lemu neu khau ye kine bom don pasyon kat te ndrei haduk menta khanio te i don bok namaru don uneu samla na po snong o ba dang Senglang o ba lawan ban kener kesti ban le isnei na kabenta kine ki baduk da kaba wan ayu no khau na kabenta kine ki ar pheu khandai tli ke longyeng ki ba na kaliang jong ke isi jong ke snong kala jet rengkat ke jing ya snotho bat une uslamla rangba menta ni snow kemen sibun kum orang ba snong ngadap dan snow kemen aba kidon ki bawan le isnei bakum kene kapor jong kajing ka bni kendo na kane ka dau jong kene ka lockdown ba ne corona virus de kumta na kayang jong pi ke ba yo biang no power lete kendap la ka ji okmen ba ke ji sngongu nang kong yo ublei ubala penla ubam chemla ino pi kumne kamba pilong de wala persneo hono samla rangba ba onwan le isnen ka benta jong pi de ni kermen ba no khala da ulong ubat indiaro le kalong kaji rap na benta jong pi ki long yang long san ki ba yo yang yo ne khau kisnai ke tien ka ong khambha ka ba ai ban ya ka ba diang ke ti ke nong pedang ro in hap hi ban perkhat kata kamen tim jong ki ngomu nama ba ya uta oba ke na kaliang jong na bat kum kesnong ka thau ni broadway kitbok ke riang nomor ka tai ne samla rang ba o bala kener ki ban le isne na ka benta jong phi ki ba duk ke bin don ba chon chat ba yen nang san mang roi bat na yo yang di ku kum ba le ba ya kine ka dok nama ka tien ka ang duk ke ba isne na ba on isne yeki